Kapatisi TV. Menteri ke Sarkar Jela balak men rembui bolong ru MLA jang ke UDP na amlarem constituency ulang ba omla banlen bakarel ke kentiu bha ya kayo ke kot jang pai ba henry ke jing kalong namar bangi de ke jaj benreu ke barit pai kum tangi sep tieng yo sha telap ek we pat ke jaj benreu ke bahe pai haba pen pau jing bu thong jang Sarkar NDA ben penyaso iki nong ba jang ke Jela dik lentirel berikat ling sun hak jing karan mikilat patai kubor hak khandai tarik kulalun kot arjar apun rio ba rembui le yaiban ba ke Jala mikliya ke schedule area kadon kam ya ke jing selok jogi pat ba swaban sim ya ke no rai la banlen ba ka communication la bande ke surah la bande ke kadjal la bande ki rel la bande ki linksoin ki de ki we na ki bawan ra ya kata ke economic prosperity ne ban increase ya ke economic activity jong kawai pegeri ban gimla ban len ba ka thong jong ko sarkar NDA hapo India ba kan penyeso ya ka railway ya barok ki capital barok ki nomba jong ki state ba da ka railway yaki bat ka nimla manlen ya jing thungo jong ka bante ba ka we poi ka state kan dal la ka jong ka airport te kine ki jing shim jong ka sarkar keme kide ki policy jong ka sarkar India bat kane kamde ke bat ma mentala ar snem ar san snem kane ke issue de issue ko jong ni ki apher pat par ki jong state jong ka India ka jong ni kalomba nomar bangi kide ki jai kendri urit pat ka don be kata ka jingteng ya ka jingban telep jong ki banaba den ta kada ki nong song snong nak we ko por sha ko por ki ya pasha ya ka jingwan jong ka railway wala la ka deiru kuma amne ka ka policy jong ka sarkar India ba ka de ka part of the developmental activities ka ba ka de ban le na ka ban penjan yo pat ba bat kiwe ki state tengi nakaliang jong ni habi ban snap nongi ke de schedule area upat ba don kasur pai ba ni habi ban snap yaka tengah kermen scam ba kan no sin jam ke machine ka de for the best interest jam kinososyo aduh kan lupa pi ngada ai kuble yaki dabarsno yaki darbarai bana ka ke Porsche ko por bahasa ni shanes ke sentia kadang ka very strong mechanism ka bangin pe ya ka yaunung no bawan namba ki Porsche the first instance kalong ba ban shong ban sa Porsche no kage tipat hit ka kun ki kendam jong ka snow the desa daw play wal nakatukan nesnem kalajay teka ngidang lahi ban yele persya kat bala ban ngimla iru ban le ba uno umender ladaw unwan udan kami ya ke medium ban banjay balay kini ki kharbang lal dak ba rung sni sa kem sa sla sa kem sa amrem sa kem sa kheriat sla rumbay terter na negsa kem semua kurwat terter balay ngarwa layo ite kalong kine kide ki breu kelapa hori baki babanna barri ndel daw ong ya uong bangawan na po silchat kalong ka yengi bangin proof law don ki kot kisla law ong ba uwan na po kithain playing bell jong ka karulis yumi ndel ba ong kumta kamot ba ban kano ka kam dan ka ban full proof ki don hi ki ta ki jing de ba husan ki lomba habe bagi trelang baru